Ngi pidiang sungpai pi baro shashi sen pat shakani ka channel ka jongi bat ngi kirman ba baro pi site pi khlanut. Hakani ka video ka ba menta inya crunch pangani ka brio ka bakerteng ka Zazal Preston bat ke ka bala jaya ka shoka sngi Christmas. Haka janmit jong kasngi arpusau turik ubnai December arajar kadway kasngi shwa ka Christmas ka Zazal Preston ka badang arpun rius nam ka kerta ka shong hajing tia haka yeng ka barit ka jongka ha Anaheim California bat kadang sop yeki Christmas present naga bentaki kun jongka pathia hajan jongka de ikon chenrang badang syukha badang hinyau tayau ka kerta bat ini ide ikon ibalai jongka. Kani ke Christmas kalong ka bakerpang ya ka lambat ulok jangka bakerteng William Wallace ubadang lighthouse nam ka kerta namar kadai ke Christmas ka baningkong bat ikon badang syukha badru namar kadai ke Christmas ka baningkong nado bakia poi ya syong biang kiladap ya tho bat ya syong lang hado lais nam hendrai hakitu kisnam ka jing ya syong jongki ka bontang ka jing klumar bat don gipor bakakut ha ka jing ya syo Hendrai haki benai badang sedang usnam kisyam baka Zazal kala armet bat ini ikhlong hapo jongka ilong kum ilingkor ne inong penskam thamai ya kejingnya tho jongki bat nagane gadaw kinsan kilaya sedang ban penyedai bat kletno ya kejingnya per bat kejingnya ne ki jongki bat kilaya perkat tang ban penhe pensan ya ikon jongki tiha kata kamit marsinda ban sop ya kita ki presence ka Zazal ka ba ye ta ikon baret jongka bat kalet shakamra shongkai ban lek kendo yo ulong bat arngun ki khon kan thai jongka ki balai bat prasnam ka kerta bat hadien kata baro kilaya let shabar ban let shakayeng para marjan banyak hawai Christmas lang bat ki hakasngi bawan kasngi Christmas ki khon arngut bahe jongka Zazal kilai ki dang step bat kilai kerke ban mi na ka kamera ka jongki ban light siya ka kamera syangkai banyo play ki presents badan hapo u Christmas tree hangta ha kamera syangkai ladan lupa ka keme bor kupa jongki bat kilaya up hangta sofa yeki ringkat bat ikon khado jongki ka kamera syangkai kalalong ka ba itanat bha namar ki decorations ba kilaya wa hakitayaw shwa ka Christmas u Christmas tree udon hakendong bat kila decorate daki lights bat kitiar ban pen itanat bat haka jaka tangding lawa de kimuja bodan hapo jongki kita kikon kinthai kilaya hela da ka jingkmen bat kilaya lit shong hapo Christmas tree banyo pleno ya kita ki presents bat hangta kapor kia phai shaka kume bat ukupa jongki banyo jingbet naki ban pleno ya kita ki presents ukupa jongki ula kongo bat kilaya sedang man play ya kita ki presents ti kita ki khon kinthai kila sedang man play kita ki presents bat hadin ba kita arngun kilayo ya ki jingle kai hakikiti ki phai shaka kome bat kupa jangki ban pen ya kita ki presents bat kupa jangki William hawa uyu ya kita ki presents ong ya ki baki best bat itanat bha kita ki jingle kai jangki ki pen lang saya ka kome jangki ru tamba kata ka kome pan kam ong kasuken jabet bat kale kum bakam pateo tikum ki khlong kila hla shaka kome bakan pet bakan ajing ya ro iki hendrai ka syusyong bai hangta bat kam ong hangta kapor ka khon ka bakham he ka ba prasnam ka phai shai para jongka bat ka kli ja yu ye imei tang ba uni William u phai sha ka Zazal bat u pet so ya ka bat u ong haki khon jong u baka kme kala di kiat menen bat kadang bu ai sa hadu menta bat nagani gadaw kala pen sneo bat kala pen flop ya ka Christmas ka jongki ki khon kilas ngutho nakar kom ong jong kupa jongki baka keme bot kupa jongki kidang don hapo ka jingyan ya bat kile bet kuma kila jule hakapor bakian ya daka bam pelet jengmut bat daka bale kuma kimte ti kita ki khon ki phai no showai bat ki sedang man play biang sa kita ki we pat ki presents ki berasa bat ki persang banom pen wet ya ki keme ki pa jongki basyong jajar hadin jongki hadin ka khandai beje men step porba kilaya dap plelot ya kita ki presents William uyang kensan bat uya nyok syakawe ka kamera ban call brio bat hadin katu kat ne minute
don batit ya kajingkhang jongki. Hakatu kabit por baka Zazal William bat ki khon jongki kilami na kajingkhawai na yeng paramajan bonwan phai biang se yeng jongki ka Zazal bat William kilayan ya ting e bat hadin baki khon jongki kilayothia kajing nya jongki kalajur bah hadu baka poi kaput baki yasdang banya syoru. Kita ke basak marjan ru ki ong baki ken mau baha ka miet syo ka Christmas kilayas ngau ya kajing hala jong ka Zazal bat William na ka yeng jongki. Kita ke paramajan ki yu iru baha ka to kamien ka Zazal kamu ban phet na yeng Henry William uyo bat yaka bat utan biang yaka syapo yeng bat kata kajing huri hora ka jai jai no bat kaja no syua ban syai ka benang jong ka sngi Christmas. Tiha ba kala day min step ha ka sngi Christmas ka Zazal bat William kilaya dan hapo ka kamera syangkai ringkat ba ikon red jongki bat kia up ye ki khon kan thai jongki bakin khethia bat bakin one play ye ki presence. Tang baha kapor ba kita ki khon kilaya wan shata shi kamera ban play kita ki presence tang William udang em ka Zazal kala dap khalat na ka jing sha sho ben ha William bat hadin ba uladap sho yap yaka ha kata kamin ula syutan yaka sha ka kamera shongkai bat pen shong jubor yaka ha ka sofa bat pendeng ye khamat yong yaka ban pen biet ya ki khon jongki ti ha kapor ba kita ki khon ki dang pen i ya kita ki presence ya ka kemi jongki kala dap khalat lupa. Tiha kapor bakala day khandai bijim step William usngutho ba unomla ban penbet ne buri Islam ya kani kajingja nambar baki khon kila sedang ban suba bala jai ya ka kemi jongki bat kadai hang ta kapor ba William uyang bat let syakawai pat ka kamera ban call yaki pulet ti uong yaki pulet bakalok jong u kala buaj bat kala khiur bat tingkho ka khle ha ka met bam bat kala mensa hangta hadin ka to kane ki pulet bat ki doktor ki layapoi bat ki rong syapo bat marsen rong hang tahi ki snguthho bat ki teb ba William ula shuthok bat kala don ke ka belajar sekendong ka ba William umnot banyetho yaki bat ha ka bakut ka kot ka syem ya karai ban ai ya William da ka second degree murder charge bat ki menjur ba udai ban syang ha patok hadok hatsan snam bat lada ka kala ka jingrai ru ula ban sya set patok hado ba undayap sendan bat yaki khon jong ka Zazal larino da ka kemi bat kapa jong kahi ti perlong ngilaya poino sya ka bakut jong ka video bat lada pi sngotenat yaki ni kijat video ki bangi upload sngoba like yaki videos bat subscribe ru yaka channel share ru yaki videos sya ki perlok bat ki bahayang ki jong pi ki ba sngotenat ban page kum kini kijat videos ngin saya syampan ha ka video